Ki nongjop ha katei ka jingïakop ha ka liang ki skul kynthup ïa ka samla Evangelist N Khongwar na ka skul Government Boys ha ka kyrdan kaba nyngkong, ka samla Wondersha Myllyngap na Lady Keane College ha ka kyrdan kaba ar bad ka Shalbita Wahlang na Lady Keane College hi ha ka kyrdan kaba lai. Ha ka kyrdan ki college pat ïa ka khusna ba nyngkong la ïoh rah da ka samla Dahun Mary Mylliemngap na Saint Mary's College, Euphrasia Khongnoh ha ka kyrdan kaba ar na Saint Mary's hi bad ïa ka kyrdan kaba lai la ïoh rah da u Bansngain Rimat na Sohra Government College. Nalor kata ka Saint Margaret Higher Secondary School ka la ïoh ruh ïa ka nam pynkup burom kaba kham kyrpang halor ka jinglah jong ki khynnah pule ban leh bha ryntih ha katei ka jingïakop. Haba ai jingkren na ka liang Professor S S Majaw u la ong ba halor ka jingnang hiar ka jaitbynriew ha ka pule kot, katkum ka jingithuh ka jong u mynshuwa ki don kiba ju shon kot haduh 1000 copy shaneng bad wat haduh 5000 ki kot pule Khasi. La ïoh ruh ïa ka jingkren na u Secretary ka KWA bad ruh u Secretary ka jong ka Research Cell nalor kiwei kiwei ki nongkitkam jong ka. Na ka liang u kongsan u Father Bernard Mawrie ha ka jingkren ba lyngkot u la ai ka jingïaroh ïa kitei ki samla pule kiba la pyni shisha ïa ka jingtbit ka jong ki lyngba katei ka jingïakop thoh da kaba kubur ba ka jaitbynriew ka duna bha ki briew kiba smat ban pule. U kongsan u la ban jur ruh ba donkam ban pynshlur ïa ki paidbah ba kin sngewtynnat ban pule kot. Nga shu kwah ban ong ba ngi don ïa ka ktien Khasi, ka ktien jong ngi, ba ngi dei ban burom, ba ngi dei ban ïeit ïa la ka jong ka ktien. Nga tharai ka KJWA ki la leh kaei kaba bha ba kin kyntiew ïa ka ktien Khasi da kaba pynlong ïa kum kine ki competition, ki jingïakop ban ïathoh ïa ka khana lane ban ïathoh grammar ba kumta ter ter. Nga tharai kin dang bun ki program kiba kum kine ban kyntiew ïa ka ktien Khasi jong ngi. Ïa ka, namar ngi tip ba ka ktien ka long kaei kaei kaba kongsan ha ka jaitbynriew, ka long shisha kata ka, ngi la ong ïa ki khynnah mynta kane ka dei ka kali jong ka culture. Ïa ka culture ngi tip lyngba ka ktien. Te ka ktien ka dei kaba pynroi, kaba pyntip ïa ka culture jong ngi sha kiwei pat ki briew ka kylleng ka pyrthei. Nyngkong nyngshap ka ktien ka pynïatylli ïa ka jaitbynriew. Ka ktien ka pynïatylli ïa ka jaitbynriew. Lada ngim don ka ktien ha kaba ngi ïakren lang da kajuh, nga tharai ka jaitbynriew jong ngi kan sa pait kan sa pra. Shu buh lada ki briew hapoh ha sha Maram ki ong, oh, ngin thaw la ka jong ka ktien, ngin kren la ka jong ka ktien, ngin shna la ka jong ka grammar. Ki briew sha Jaintia ki ong ngin shna la ka jong ka grammar, ngin kren, ngin hikai la ka jong ka ktien. Hangne hapoh Ri Khasi jong ngi ki ong ngin la ka jong ka ktien mo. Te lada ngi leh kumta nga tharai ka jaitbynriew jong ngi kan sa pait kan sa pra. Ngin ym ïatylli. Hynrei donbok ba ngi don ïa kane kawei ka ktien mo, ba ngi, ka ktien Sohra, ba ngi ong ïa kiba ngi pyndonkam ha ka thoh ka tar, ngi pyndonkam ha kaba hikai hapoh skul hapoh college. Kumta ngi lah ban ong ngi don kawei ka ktien Khasi, kaba ngi ong ka ktien Khasi kaba teh song ïa ngi ban long kawei ka jaitbynriew. Ka ktien ka ïarap ruh ïa ka ban pynpaw pyrthei ïa ka spah ba kordor jong ka jaitbynriew. Ïa ka spah ba kordor jong ka jaitbynriew. Khlem ka ktien, kumno ngin ïa tip ïa kata ka jingkordor, ïa kata ka spah ba kordor jong ka jaitbynriew? Kumno ngin tip ïa ka jingïathuhkhana ba pawnam jong ka Iliad bad Odyssey, lada u Homer u khlem thoh ïa kata ha ka ktien Greek? Kumno ngin tip ïa kita ki drama ba kynsai jong Shakespeare, lada u khlem thoh ïa kita ki drama jong ka ktien English? Te kumno ruh ngin tip ïa ki poetry ba khraw jong Soso Tham ne jong Myllung H L Elias lada kim shym la thoh ha ki kot lyngba ka ktien Khasi? Phi, ka ktien ka pynpaw shabar ïa kaei kaei kaba riewspah jong ka jaitbynriew, ïa ka culture ba riewspah jong ka jaitbynriew. Na kane ka daw lada ngi kwah ban pynpaw pyrthei ïa ka spah ba kordor jong ngi, ba ngin buhrieh ha lade ban pynpaw ba kiwei kin ïoh nonglang, ngi dei ban thoh ha ka ktien, ngi dei ban pyndonkam ïa ka ktien la jong. Kum ka nuksa, kane ka um rupa mo. Lada kane ka um rupa ka wan na Kynshi, ka don ka karkhana ha Kynshi. Utu u Bah Marwein, nga tharai u trai. Shu buh utu u Bah Marwein ong kane ka um ngan dih tang ïa lade mo. Na ngin dih tang ïa lade tang shi ïing. Te kumno la sah tang tu. Hynrei namar u pyrkhat ong ngan bottle ïa kine ki um, ngan die ïa ki um, ngan supply kylleng. Kumta ngi ïoh ban ïa dih baroh khoit. Ngi ïoh ban ïa dih lang baroh khoit, ban ïoh mad ïa kine ki um kaba bang, kaba mih na mawsiang. Te kumjuh ruh, lada nga don kane ka culture kaba itynnad, nga don kane kita ki khana puriskam kaba sngewtynnad, nga don kaei kaei ki jingtip kaba kynsai bha, kaba paka bha, hynrei lada ngam pynpaw ïa ka lyngba ka ktien, kan sah kut tang hana. Te kumta ngi donkam ban burom ïa la ka jong ka ktien, pyndonkam ïa la ka jong ka ktien ha kaban pynpaw pyrthei ïa ka spah ba kordor ka jong ngi. Te nga kane ka dang kyntu ïa ki khynnah college, khynnah skul baroh sngewbha ban ïa pyrshang ban ïa hikai ïa ka ktien Khasi ba ha kawei ka sngi phin thoh kot shibun mo, phin pynmih ki kot khnang ba kiwei kin ïoh nong na ka kot ka jong phi, na ka jingtip ka jong phi, na ka jingstad ka jong phi. Ka nong ïa ka sngewsih.